Te ki kam kin bun bha, ki kam kin bun bha. Ïa phi lada phi kwah ban trei ka jaitbynriew. Nga tharai nga da ong ïa lade teng teng kumso ïoh ki briew ki thmu noh. Lada ïa trei shisha trei man ka sngi ni press media. Te da mih ba leh ka press ba man ka sngi la thait noh. Hynrei ki jingeh jong ki paidbah hapoh ka jylla ka jong ngi ki la bun palat. Ki la bun palat. Kiba shong pension kim ïoh pension on time. Ki nongkylla kim ïoh ki nongkylla kaba dei. Ka um ka jaboh ka surok ki sniew. Ka mariang ka duh ki nongrep ki jynjar. Pynda jen kyrteng nonglan jingeh suda. Te ka kamram ka jong ngi ba dei ka dei ba katba lah ngin pyrshang ban kit ïa kine ki lyngkot ban weng ïa kine ki sha kiba thar ïa ki dkhot met jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ngi lah ban weng baroh ka dei ka jingsngewtynnat, lada ngim lah katba lah pyrshang ban weng. Bad ai ki por kiba wan ka dei ki por kiba lehse ban pynhun shuwa ïa ngi. Mar haduh mynta hi nga ong phi ki post dang ïa kiba don ha ka thnam. Bad haduh mynta nga sngewhun ba ïa ngi. Wat lada ngi don ki nong da ha da ba don ha ka thnam ngi ki ar ngut di untip ngi wei phin ym ïoh nong. Kam don jingïoh nong ei ei. Ki dei tang ki jingai lut ai ti lut na lade hi. Hynrei wat la ma ngi kum ki nongïalam jong ka seng kum ki ïaid ïa kane ka bynta. Hynrei haduh mynta ngim don ha kata ka jingsngewbha. Nga ong 2023 ki don ki don ka political party ka wan tyrwa ïa 3 klur. Ka wan tyrwa 26 sien kane ka election na ka party jong ki. Bad 26 sien nga ong ïa ki candidate jong ki. Ïa ka thnam ngan ong ïa ki. Nga repeat 26 sien ïa kata ka political party ba ngan ong ïa ka thnam. Bad ha ka sien kaba 26 uta u head ba wan ïakren. Wa la thikna sien, treh sien. Ngin ai da uta shi klur shiteng. Da file nomination ngin ai da shi klur shiteng. Te ong em ngam treh, ïa ka thnam ngan ong ïa. Haba khatduh u surrender noh bad ong te sngewtynnat. Mar ba phi ka don, ki don ki briew ruh ki ong ïa nga ba Thomas te MDC briew ki khun nangto, ki khun nangto. Nga ong kita kane ka ktien. Nga dang lah ban rem ïa ka election MDC ha ka jingïalam jong Bah Pyndam Simon. Hynrei nga dang ïoh trei la ïoh kum working president jong ka thnam. Ban ïa ba nga jop na kiwei ki political party nga shah teh ba dei. Phi, shu mynta nga jop na ka party APC. Dei ki dong ïa, ym long ba Thomas ki leh uto. Ym long ba leh uto ki dei ki vote bank jong ngi. Te ngan mynta ïa ka jingjop MDC ka jong nga. Hynrei lada nga rem na ka thnam. Hynrei u president jong ngi u ba ai lad ïa. Ïa kaei kaba bha mynta ka na ki paidbah hi ba ai mynsiem beit ban tur ka jingkhmat. Te ka dei kata ka nuksan namar ka thong ka jong ngi kam dei ban jop election. Ka thong ka jong ngi ka dei ban trei. Phi, don kiba bun ba te la sngewtynnat ban jop election. La hun ka mynsiem. Em, ha ngi kam pat pynhun mynsiem ban jop election. Ynda ngi la trei kam, ngi la ïoh ban pyndep ïa ka kamram ka jong ngi, kata kein ka ban pynhun ïa ngi pat. Hynrei kaba bun mynta ngi ka election ka long beit, ka long ka tang ban ïoh bor, ban ïoh pisa ïa ka election. Bad kane ka long kaba sngewsih bha khamtam ïa ka mon ka MDC election. Kiba bun bha ki political party ki la ïoh ban synshar hangtei hapoh ha kane ka PHADC. Don ruh kiba kylla sha kawei ka party, sha kawei ka political party. Hynrei ki la don mynta hapoh council. Hynrei haduh mynta nga ong ïa phi, nga tharai phi phin kubur ïa kata, phi district council ka jong ngi isynei. Isynei bha. Namar ba kim lah ban treikam katkum ka jingangnud jong u paidbah, katkum ka jingailad jong ka aiñ. Ngi na ka liang ka jong ngi hi, ki na ka seng thnam hi, ha kane ka MDC 2019, ngin ïakhun bor bha ïa kane ka election. Ym dei tang namar ba ngi kwah palat ban jop, hynrei ngi kwah palat ban trei ïa ka kam. Bad lada ngi ïoh synshar lei hapoh ka KHADC, nga guarantee nga ïa phi ba hapoh shi snem phin ïohi ïa ka district council kaba pher. Lada ka thnam ha kane ka MDC election kaban wan kan ïoh bat ïa ka bor synshar Ngam ong shu kular ngan guarantee ngam ong. Ngan pynthikna sha kane phi ba kan support tang shisnem. Ba kane ka District Council kumba phi paidbah phi ïathuh mynta kan don shuh. Kan sa mih da kawei ka District Council. Kaba lehse kaban pynhun ïa kiba bun balang. Ai ka por ka mynta ïa kata.